Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Lyngz. Arf khnai ngut ki Lehnoh Maoist ki bakan thup yu nongelam uba khmadu jong kane kan hun Lehnoh usan karo ubala thep hapu pla hadu arfan la kapisa kila syak penyap no haki Shipai BSF hapur bakidang rung hakan ker district jong ka jela Chhattisgarh hakan no phaisngi jong ka sngi baar laya thuru baki Shipai BSF kila yuk kurup shibun ki tierele ki bakan thup ki AK-47 bat ki insas rifles laong ru balangut ki Pulit ki bayalik persya yakini ki Lehnoh Maoist kila mynsaw jur